Ngapriang sobhai fi barok syagadiga channel. Hagadiga video ngin puson hagabayidei bat ka jinglong jingman jong ka balang. Barok ngiyo iya ka jingbun jong ki balang hakari jongi. Kam tame hasor. Taring isdang na dugi por ba mensyua ka daw jong ka jing karoy jong ki balang kat ne. Kat kum kata ka jing syam ba ka jing soto jonga. Kalong namar ka jing yo i jong ki kat tu kat ni ki dikot balang haki ji por. Ia ka jing bom don jong ukres ha ka balang. Ka balang haki kalalong ka bayap bat ka baturkong. Kat kum kata ka jing syam jong ki. Kat kum ta namar ka jing bom yo isu. Ia ka jing mentoy ban ya don lang ha ka balang ka baki ki don. Kila don kat tu kat ni ki bala sedang ban mi no na ka balang. Ka jing mi na ka balang kalong namar baki sngoto. Baka balang ha ka baki ki don. Kalong ka jing khanglat eki ban syakri ukres ubaki ki iet da ka jing lai luoi paro. Kim simla mi no namar baki isi ya ka balang. Henry namar baki iet ya ukres. Henry kata ka balang ha ka baki ki don. Ka kalalong penban umau jentot yaki ha ka jing syakri jongki ya utrai. Kumta kini ki bala mi no na ka balang namar ka jing bom dan ukres ha ka ta ka balang. Kila im ka jingim bat ukres haki jing duai jingya senglang bat ki jingya lap ega gospel shabar jong kata ka balang. Kila perta da ka sur ka bajam bat lakhot ya baro sya ka jingim jong ka jing IT ba ka jing syakri ya ukres. Ka jing IT ba ka jing syakri jong ki ka penlong ye ki babun ki ba kumaki ki ba i ye ki jing bom dan ukres ha ka balang banya telun lang lembat ki haki jing syakri. Kat banang yait ka por ki yo i ya ka jing roy ha ka jing ya seng jong ki. Kadon ka jing IT ba ka jing i ka ba shisha yo kres. Henry mentapat ki syam ba ukres ubaki ki syakri ulong klem ka balang. Wat la kadon ka jing i bat ka jing long ka way ha ka jing syakri jong ki yo kres ki skoto syai kedar ba ka jing ya lenti jong ki kalong ka bampura. Kadon ka jing duna ba ka jing sngodu ko namar bakitip bakim day satya ka balang. Balay ti bangimla banlong ka balang kila yaong. Ngidon yo kres baru kres ula pendroy yang ikat ni hatungin syukut sa akum ni habang ngidon yo kres saka aipat bangiduna bangin long pat ka balang. Kila ya sngows kem bakalade ka por bakin long no ka balang ka bapura. Kumta kila jit na pring jongki yakin nong yalam bat kinong syarai. Kumta kisdang ki balang ki babun. Henry hakini sngi bamenta ngi syam da ka weipat ka jinge namar ka jing bun jong ki balang ki badon yala ka jong ka jing syakri jing hikai bar ka jing penyat balang ki babun kila sngew salya banyo sngew ya ka ketin balang. Menta kam de isu ka jing bomdon ukres ka balang lani ki jing bomdon balang ukres. Henry ka jing bun ki balang kat kum ka jing yo i bat ka jing smotu jongki ya ka jing syakri ka badai biang yo kres. Ka jing e menta kalong ba ka jing mot jong ka kentin balang kam don dor syu. Barok ki yasdang balang kat hadu balas ngau salya ban sedang sakawai pat ka balang wat laki kwae ban syakri yo kres kata kadai ka jing e. Komta hagi digisni ke bamenta ke bami no na kabalang kim tre syu ban pin itu yalade kum kabalang wat laki im ki yat bat pendep ye ki kam balang baro ki khot bat pin itu yalade kum ka ministry ban job ye ki min sim baro ka jing salya jongki ye ka ktin balang kalong hadu kata kat hadu baki ong bakam mentoy ban long ki di khot balang bat ka balang kam lahiru ban penim. Watla baro kia persyang ban pendroy yala ka jong ka ministry ki balong hi ka balang. Ngidon haka por haka ba kita ki ba iye jo kres kim tre satya bandon ka nu ka jinya day bat ka balang. Henry ki nget bet ba uway uba iye jo kres ki day hi ka balang. Kumta ka jinget bat ka jing syakri blay ka kalalong ka kam shimet. Kapakongsan kalong bangadei bandon kajing yadei shimet baru kres kiong ngi kelalong ki kristan deulenong kat kum kajing sngoto bading yo i shishimet hi. Kita kiba iit ya kaktiin, kila iwat ya kabalang, lana ki ministry kiba hikai shithem ya kaktiin.
Kita kiba iit ban yalap, kilit wat ya kita kiba yalap. Kiba iit ban duai, sya kita kiba duai. Kiba iit ban ruai, bat syat, sya kita kiba ruai bat syat. Kiba iit ya kijing ayu mensim, sya kita kiba don kijing ayu mensim. Kiba iit ya kijing tok lupa, sya kita kiba ya tok lupa, bat kumta ter-ter. Compare pidon hakanu-kunu ka balang, pila ban snokti, bat ki ministry, kiba pis ngau em. Katakan kadika jinglong jingman jong ka balang, hagi di kisngi kiba mentah. Ukris mentah, udon hagi ministry, bat om syu haga balang. Namar baka balang kadon hagi ministry. Mentah ngimla syu ban kedeu yaki beriyo, syaka balang handrai syaki ministry. Da shisha ka balang ka kalalong ka invisible church, ka balang ka bamla ban yoi. Kabakum kani ka jing ya lenti, na ka balang ka ba klemu kres, sya ukres krem ka balang, bat sya ka balang haki ministry, la penyakhlat ya ukres na ka balang, bat ya ka balang na ukres ya ka ba ublehi, ula penlong gawai. Saka aipat bangide ban le, kenang baka balang kan long shisha ka met ukres hang ni lembat ngi, tak anda wan pat sashisin, ban wan syao ya ka. Ka aipat ngin le, kenang bangin iit ya ka balang, ka balong ka met ukres, ka ba klem tok bria hang ni lembat ngi. Ngitip, badai ukres ka nyubala sedang ya ka balang jong u, daki khat arngot ki apostol kumba ulas dangru, bat seng ya ka jaj benri Israel, ka serngiu jong ka balang. Kabalong haka jutang ka barim, na ki khat arngot ki kun u Jacob. Ngitip, baka taka jaj benri Israel, ka dur jong ka balang kadang don haduk mentamen ne. Kamday satya ka jaj benriu, lani ka balang bom yoi. Kum taru ka balang ka batumay, bat ka ba shisha, om ka serngiu, ka ba kentup yaki ju, bat yaki gentle, ka ba ulas dang di ki apostol haka sengi Pentecost, ka kerdop ka dujok, kam shimlala. Lada ka jaj riu Israel kam shimla no, wat la ka day tang ka serngiu jong ka balang ka ba shisha. Kat no tam ka balang ka ba shisha jong u. Kam shimla no, henrei kadang don hadu mentamen ne. Kam day satya ka invisible church, kumba ka Israel, kam day satya ka invisible Israel. Kumba kadang don ka Israel jong blay, kadang don ru ka Israel ba shisha jong blay. Kita barok kibe iit ya ukris, kim day syu ban sedang ya ka balang. Henry gala day ka por nganget, ban wat ya ka balang, kaba mauhi ulas dang. Hatungila persyang ni ya kata. Kajubab kam day satya ban sedang balang, Henry ban penyaso bat kata ka balang. Nganget bagari jing puson ka balingkot, kan penlong ya pi, bapin puson bat pensyong nong rim ya ka, kenang bakan long ka jing kerku, bat ka jing mentoy, haka jing ya mensim jong pi. Tat ondang ya syempat haka wika video, ublay un kerku ya pi baro. Amen.